ibala ban ele pasya ya kapor ka khanta mak parsai atau kapor ta gamot kapor jam sipai pareng ban penbena ba kum gajai benriu rin pai lani kum gajai benriu hani ka dong thain jong sla parsai nimdei ban shale thombor oi ka jing thombor ba ka jing sha thombor jong gajai benriu kayai jia na kapor sa kapor kayai jia na do bangiyo ka jing lai loi kayai jia do kini sungi munta nga wan harung hang ni ga yi ya kani ka baong baka LP ka MRSSC kidang examen haru ini sungi pemerintah kata ka jing examen gamot kaha ka jing examen jok sarkar India bak sarkar Meghalaya henry jin badai ubriu ba ring mensium ka jai briu kan jin dalayap nama ka jing sumar umpanai la suai tang jing examen haru ini sinam ka pemerintah nado arjar khalai nado arjar khal khandai tang ka examen ya kini asli ki issue ki mat ki jora ka ba ki babun ki sang balang ban ka jai briu hi kadawa badam kam ban pentraino hagani ka misal kari ka jomi kawai ka ba ngihap ban suthu ya ka jingkhrau jong ani ka sngi khlak jong payim tirot sing siim kadai kata ka ba nila abanong ka jing sedang jong ka khasi nationalism lani kata ka jing sedang jong kata ka mensim idri haga jai benriu ka jongi te kanuksa ka ba kalong ni habanai jing ero ki siu bambang au sunam gala ban pelong ya kani ka jing kenmau ya kani ka sengi kum kata ka khasi nationalism but kajing penuhan bu senti kajing le don buram kawaman sunam kalong gai ka beran kam ban pen kenmau yangi ba ngide benang ban i jala ka jong gari ngide benang ban i jala pu dusam ngide benang ban i jala ka jong ka jai benriu kata ka dei kajimut jong ka nationalism hagini